Women's Association present the Indigenous Food Festival 2021. Kasap kapong ha itenray la Jong. Kakenhun Yong Mines kan penlong ya ketamasa bantenray ha Khadduh tari kubnai nopra arhajar arphoi hamadan liarbang boy rumbong hari boy mingi. Uba Emjingmut Shangpung ubri utrai jong gawai ke music video kebadang sudah ban pelai pajba ha YouTube dang ha kini kniat si beladam kata ha ka arpoh nyau tarik ubanai naiwing arhajar arphoi lengba jong ne ko kubor ulapan pau ya ke jing sokhya halor ke jing don jong ki artli ki YouTube channel ki bala upload ya ki jing rwai jong u ke bala itu bakadai ba shu download baik na ka channel jong u bat upload pat ha ka channel jong ki ha ka bai dei bat kane na kaliang jong uba Emjingmut Shangpung ulabu da ke jing betha bakin so bahaban weng no ya kene ke video na ka YouTube channel jong ki ha Shwa bon Shim ya ka rai ke Khadduh kita ki YouTube channel ki bala upload tu ya ki jingwa jong u ki dei ki bala tip kerteng kum ngan lakyang bat ka RBKD channel hak ba kita baro artli ki YouTube channel ki lakhang ya ke comment sector bat omla shu ban comment lane ban message kita ki YouTube channel kum ta ola kentu ban weng no ya kene ke video na ka channel jong ki khana ba ke ke bawla penlut bat ke ke bawla le shitom kan long ke jing mentoi nak banta jong ba Emjingmut Shangpung ubri utrai jong ke te ke jingwai ke balai kerteng ka jingim thamai namar haba page ki pai ba kila ban page lengba ka YouTube channel jong o Chipra Tent House ban penriam ye gi ying jing khawai ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai bat shibun ki tiar ngi ai wai